Yaro you try. Ni aingu you try biang sachi sen pat hagani step. Bangiyo banwanra hagani singi yang ni jingpla no way ni tiki samla. Ubaju syakri lang bat ngi kumno ba utrai upen kela ya u. Bania tho ya ka jingem ke jong u. Bat ya ka ei ka bu try ulale. Ni pediang sobharo ya pi hagani singi. Nagi jaka ba pi sno ya ka ba pinya pet. Hai por lala ke jong bu try unda kerku mengenget kini ke jingpla kadawan ra ya ke jinggerku hapi. Kumasam tayo nga kren. Maong mengalah hikai nagaktin ke jong blay. But abatay lalam lamda ngi plano ya utrai. Ya utrai unong pla yang ngi. Sin ngi yomat ika jinggerku. Ngi don kamban pla. Kan mau katakan nong Samaria. Ci sen baka suthu ya Jisu ba uday Messiah. Ka klem yang sa hajo. Ka klem ne sa hajo. Kadalik pet syaka shnong lejong ya ka ban pla ban ong ngalaya syam bat ngalaya kendo yo misaya wan piru to yeshem fika jing pla kalong kumta habang ngab na pi habang ngi pla ya ka ei ka bo try urale ha ka jing em ta jonga ne ka jongi lang habang ngi pla shakiwe em kalong kum bangi kring ye kiwe ru em sha uta utra ba kiru kini mat ya ka jingger ku kini mat ya ka jingta kini mat jing kala bat makiru kin kala long kin nong pla ken Day namar kata hakini kisngi duna kinong plake namar bale kisok kemen bakilayo jing duai kisok kemen balayo jing penkia kisok kemen layo jing pelak layo jing pedem hanre kim pla shakiwe ni aingo nagabanta kito baro ki bajuan hapa potenet baki ai ya ka jing pla ya ka ei ka bau try ulale but hagane kisngi ken ni don ro il samla don kupar nong pure ken ai kuble yopi ba pidon hagane ka por benta ban ai ya ka ta jing pla ya ka ei ka ba utrai ulale epi bat hagan eng por ngan IT shapi pinya tho kumno pi shem yo utrai sepang ka jingem jongla de hagan eng por pila ban shem ya ka por ken bangi ju khot 8 ro ya I don Iroi try ka karteng jonga kalong udon kepar lang nong pier ban ngasong ngasa hapo Lauston block 6 ban ngadon ban IP kani ka jingpla gen ka blingkon hoi kamde kata ka balong ka ba kum ka jing ai min siam Henry lemba kani ke jingpla jonga ngadon kaban batai pa ek ka ba kum ubriu syangi ngi em kata ke jing sarong lemba kata ke jing sarong pan kum no ngi ha ba ka pop ru ngi stu ba kata ke ek ka balaja halor ke jing em ke jonga nadu ba ngadang red ba bobun sien hi ngajulong bi uta chi cha ong ba ngolong badakat but om tang nei tagi bana janne bana jinga baro hi ke ji ong bi kata but ngasya kum khna ngamju sengutu saya kita ba ngadakat sya kanur kom lesia ta jinglong khana jonga ngala ban sila ne kadon pak kinu ki ja jinglong hoi kum khana ngai ladi hi ngamla ban tip ngamla ban stu kum no ngalong but bobun sin hi ki juong ba bobun sin kim jusha ya ka ba ki khun ki jungki ki nyadi perlok bat nga but ki juong bai banyak kier perlok nanga ba kata ka ju pensungsi nga borobor ba kata ka julong ka jukta ba yanga ba ngaperkat mo but kata kejing jia ka bajai nga kumta ka penloi nga pat bangan kawan kata kejing bitar ba kata kejing bitar am ka balong ringkat ba kejing sungsi but kata ka penlong pa nga bangan long ta ubri am balong asap no balong ardur no but ngam julong sisa su kejing im ke jonga ne kejing long jonga banga kren ki we ne ngale ka no ka kam ne kai ki ka bangale am ka dei be ka ba ka balong be ardur be haki nga kren ba hak mat jungki ngam jukran ka no ka basnio ne ngamju pen I ke uno kam ke banga jule ke basniu ban bobun sien ondang ala kelalong pa tau briu batong nganda kelalong pa tau briu ba syukur pat kumno sedang ban sungutenat yang kumno sedang ban iet yang ne ban syania yang ban kita hi kiju ki baju ong ba ngolong badakat kita pat hadin ki nga ba ngalong ta batip sngi ba kita kiju ki baju ong ba ya ki khun la dia ba waju yayai perlok but u don mon yo pi dakha yumta ondala khamhe manga ondang la sedang ban long kumta la sedang long order ki sedang ban ong pan yang ahi yang bakin nyelek yawan lang be ye kum sipara ikai lang ki bakin long tips ngi hendrai manga par ngalong makili ngan ong ki khambyang banyanga manga ngalong dakha nga kham dakha ba banyaki hendrai hapdeng ondang la long po kumta ubrio pat ki sedang ban sania nga ban ngasdang ban embe kata kajing em bat halor jong kata kajing em ka banga em kumta em kawan kajing sarong hanga bat kawan ru kata kajing sungutu ba bakala ba
ngadi ban long kum nia lele ngan thok be ki brio ne ngan syukor bi kum nia ngan pen ibi kata ka jinglong ka pabha nari henai ka jinglong ka besya di basnio bat ondang asdang long kum ta baman pat hakata ka benta pa sedang man kata yang apan ya ka ba ngam tip ba ngala im ha ka jing syukor ba bubun sien ngaju ong bai ba kane ka di ka jinglong zonga ngaju long kum nia im kum nia ba ngan long bi kum nia ba ngam tip pa kata ka jingkran kam dei ka jingkran ka ba shisha ka zonga henai kata ka jingkran ka di ka ba baman long kum bu ai min siam utap pa yang ya ka ba nganyo kum kata ka jinglong bat kum ta ngala asdang ya lenti kita jing im zonga bat ngasdang ban ngobru ki sibun ki jong ka pertai but hoi ngam kwa bangan pen kraw kita ki banga juliet ni ki bangalong but kumbanga ong bakane ka jing pla ka di ka jing pla ka bo trial la le kamba ka jing im jonga me ka ban ai min cmp but don chana pring jong piru ki bo julong gum ta pisa kren phimle nei pisa kren phim julong gum ta nei pisa kno phile bha ki we ndai ki pediang ha ka to ka po phile bha nei da phi phila jangai nong tu ki sedang man kren sni we pi but kata ka julong henga but ngapat ha ka jaka ya ka banga ngan im bahai la jong im no da kata ka jing im pat ka balong asam but ya pi baro nga yo dan pring jung pi ki balong ki bamar kum ta nga ko ban ong pi nai sim mi kan ek senja mi e ka banga ngala ya ka banga ngala sim halor kata pinum don jingmen pin don bi jing sungsi pin bha tang hai ti por hi henre ka jing im ka jung pi maroi ha ba pidon hi tai jaka bari pat pitep pi pilong ubri ba kum no but kum ta andal ya lenti jing im jonga kalong ba ki kimi pa jing ki perlok jonga ro ki khamsa ni ya nga but haba ki khun ki jong ki let sani satai ki ong ba ki don bat nga bat ki ong me o ka biang henry kim don bat nga ka juja gam ta bat kum juru hoi ye pi ki kimi ki pa jong ki perlok changa gi ba pe ya kane ko poru long kalong kum ka jing pan mau ru hoi nga apdeng kata ka jihalin ti ma bangam pat tip yu try pat preng try nga song bi kata ka dei kata ka bha kata ka biang boy ngam pat ju i no pat ki perlok changa gen long na kata ka benta ba ngam ji i no ne ngam ju long ngam ju le asap pa ki tang ba ke ke jinglong ka balong mangapat kata pa kon rap ke jing snius da kam sim long ra kan no jing ba but onda kum ta la ya lenti ki jing im jonga babon kum banga ong mene bang asam man ngop ki jong ka perthai but hisha utrai pat wi janga hadu kata ta ba hapdeng kata ke jinglong jonga ru ka banga ya lenti kum ta am ka judon bi kata ko wi ke jing kata nga ngaju perkhat bi maroi beling along kum ni baling im kum ni bat kata ka jingkeli ka bang ngaju keli am walang adon hapdeng kata ka jing snobha walang adon hapdeng bat kita ki perlo ki babuan ki baju syong ni snobha ki jing snobha perthai kadon pak kata ka jing ketik hanga am ba baling along kum ni baling ngale kum ni ngale artat ka ngadon artat kata ka pop henry ka juan bi kata haba kawan kata ka suruh pat am ngamjula pare bangan job ya kata lani bangan penko ngu kata sur bangan light na kita te ngasdang banwa bi kata ka jing sok pat am ha ka perthai bai nga ai ngu pa yu try ba ngadon pat ikongkong jonga hoi ikongkong jonga imdei i shai ta ki kinthei ba long baju yat ba ka perthai nei babun perlok perthai I compare im long kom ta ba im jrom ta nadu dang red itip singi sha ba hadu menta ba indala heru ban hoi im dakat tang ba I la hadien ba I la yai kata kerta jung I ka bala kham he la sang ban stu ba kane ka jing im hoi ngi ngim le kano handing don kam pa yu try but dien kata I kongkong jonga I yo bain priang yu try yo ban smutu ya kata ka jing kata ka jung try ba priang yu try ken but hoi ila pendap ya kata ka jong ka jing pen wop test but I judwai bi na ka benta ka jonga but bun sing ju song haying tu si para I ju ong bai have one ginya song duai te on dala de in the shot dala de bomja im tu shaban tia ju khol bi ban duai but kata ka jing duai ka bai ju duai I ngajukan mau bi ju pen kam yang kentien ba try kata I para jonga pen kala me u pen kia me u ba online ke jing perthai bot unyeng ban sakriye me bot onom lendet no eme ba un sakri sha da kata ka do nut ka bai sha da kata ka do nut ka barem sha but nga jusong hang tuam ngasi dikia nambar nga tip nga ngalong kum no but ngam jula ban pediang kata ka jing onjung I hendai kongkong jonga pram hapreng kata ka jing linti jung I ka basan snem ka jing sakri ka jung I bu try imju impa jukren ni ngada kanono ktien ka ba korne na ktien ka ba dom but haba itip yang abang nga ngop te kita ki jong perthai nga ngop kita ki jingbam jingdi mo hindi halor katar em impa jon ku ka sinu em be in kren yang ne be in sneng nga da kata ktien ka ba kor hajaka ba in one kumba ngi jupen bet ikibri ngi ong bet
mar persya wajuli komta ikongkong zonga pat im justeng nga komta justeng ha kajing duai be habai song duai ikeren ni kata iwan ra pa hotra kajing duai ikomta bat komta be man kapor bat katba i kongkong zonga idang skrim ta kap dang ya kisnem am no wisdom nga ngadang kham kata ka jing dakha jonga ro kadang kham long alom na la kham kiu kerdan lanang obgriet wa ta dang i ngalong menta wisdom ngalong kumne next wisdom bonwan ngalalong skumwe wisdom bonwan ngalalong skumwe but sisai kongkong jonga pat imju pep rea kata ka jing doi be in doi na kabenta jonga but sanu ka bangale em ngastu be kawe ba kajuran be ka jing ta nga kajuran be ka jing ti nga ngasong be hak berkita ki perlu ki badang yelong pertai lang nga em kadon bi ka jing kemen em ngidon ka judon ka jing ruang jarwa ya san nya tem ya song si perlu em tamangam ju kemen da kwi ya kemen ki ong bai ba nga best pula kanes ki kanesha ki kumni si perlu ngidi banlong kumne nga pat ngarki nga keren tama jumu ju perka jongam kamdon tu ka jing kemen hak tu ka puan ka jumu ju perka jonga kadon bi ita jing kli bi baleng ale baleng adon hang ne baleng along kumne but ngai ngu syapat ba hot por bagadang kai nga imidu jonga i miye jonga i dudu jonga kejetu khana ba kumno po badang ret mangamo ba hadin ba i mei i dang punya nga istom ba dapeng kata kejing istom ba la poi hospital ki ong ba haban la di kapor ala hap kano namar ba om longshu ba ki ong hab jet ba ku yano ban pen em lalin pen em yang ane lalin pen em i mei ba abakai ngaru omde balakha dabanai i midu jonga ba ibaba jonga ki jubatai ba po bakai nga redang tangriu banai mo ka skoru kadang kini ki skor kidang bitna kumne ki ktir kimbat pliet ra ki batai mta ndai don pa i mi pa ye jonga kidang dei bi kiriu hendai kinang kumno ban risma ki ong be ba shoban ban thuminga ne ban ra nga hapsop ida kajain bar ben hawan salong ban ra namar dan ibarat ama nga da perkai lai jong ngasi omai bali ngasi long sen te le jong na perkan hendai pat hakatu kapor min sa po begidang batai midu pedu jonga ngasusi ha ngom bali ngalong ngomta beli jai ngomta ba ngasi ha imei ngasi ha namar ipa hapo badang punya nga ipa ila khlat no te hadian lai banai sa banai jong kata sa khai nga but ngamda don ne kata kaji ikpa kaji ke jonga ka debi be imei but ngaju ong be imei ba mei ngan ri mangai pi but nganum ire pi but nganum sya ri pi ba in ba pinsa ba kongkong but onang la he pan ka pe jing em la jong ngom beli nge im kum dia imei ai lot kata ka jing don kam yanga ngadu pang den im ju em po hu ra ngidon bi kata ka ngilum ngim ong bang ngi kedua pa bang ya bani krong dai ka try pendam hendai ki ki po min sapan ngim nang ban ai ngu try ni ngim te baga de ka jingker khu jong try halo ka jing em ka jong yi siang bat imei maroi ju besa ban ondang ngala li kelas tu imei apa bang adep ngai ka metreng imei yo pang ban haba ayo pangim ta inambut pi bade ka ngilali tes man balik tes kade kalau normal baik kata ka jing tes man balik ban sim report ka biang ben but kiomba kade ka astma imta la sim dawai la di dawai astma hadin steng snem la janba mi steng snem ban step ba kade ka cancer imta te ondang ali kelas im tu mi dan pedeng ka jing sumar te ngakan ma po bang adep to exam ya ka 11 te ju ab hospital ban makan mau sya kumno try ule kampa pada kata hospital lu ba ji ab kliang ta ju ab midu ju ab i mihe jonga ina ren te i kongkong ba ka ha ka por bangadon ngai ka exam final ngakan mau ba baru ipang i baba i lok samba ba ila di porka i kongkong jonga ru i sitom i midu ru i sitom te kajab kram ta bang kan ma bang ngahap up ta hospital ban ngapulikot po hospital ngami no hospital ngali to exam ngam juur kan ma khlam ur ni no ru ban nga nomar kadon bi kata ka jing sungsi nga kadon bi kata ka jing i ka jonga i mai ban ngam kwa bangan i no ru nga abe hoil
dei banga ong be bangam ai lat inui no banam dei hata kapol ngakan mau bekajak nangum ta ban ngakan mau ngatho exam ngami bi kumtu ngale ngawan ngatho exam ngam jutip ra ngatho yu ngandala mi exam hall ngam tip ra ngale ngatho yu dami nung tu empat yo de Bandung hospital imidu isi iban kumtu i up imidu po bangli tho exam a tengah kemau ngale ngaju ngasong hapa ngathia sapak tu bat napa ngami ngale hospital ngasong pulikot bim ta hospital up imi hospital te kamdei pat baong bala hadu daki banai im ta ka jam ta tang hai tai po ben exam lai paper i kumta kalong kumta ban ngakan mau kumno po try ule ta kamba ba anda ngala dep tho po bang yo result ngapas im ta te ngakan mau po bangami ni exam hall im tu kata kadi ka last paper ot kadi ka last food paper iman te ngakan mau ba pui fun ina yeng yong ba nai pat mi na po kelas am ngin sawan situ i fun ba yang ha te ondang ngala mi nong ta ngalej te kisa batai pa ndala pu hiang step ba imei im don sure ba ngai ngu try pa koi ba hapreng kata ka jingdu imei ru try udan ringkan ba try pa abang adu imei ngayo pat ya ka henman pat ka balong kum kemia henman ka ba pendap kita gijudan kam jonga ba ngakan ma ba imei im don sure nga le tre dei ba ki pha nga ban le tre e kum ta Hendai ngadai mangahi nga kwa bangan li trim tu ngasang man li tre ngakan ma ba ngadang li bela ta kapor teng li bela ikong nga istom buntur ma bom dei bom lien ban bela ta te ngakan ma bi kong inga yong beli pi kwa ban sistem na beli ngam la nga ban pasai pi bat ka hangta ka pat ke du nu janga bat nga aingu trai kata kapor nga aingu trai hoi na du dang red am ngam nang rap kumno ban aingu try bang ngam tip ire kata ka jing e jung try na du dang red la chutip bah ban le jiseng season dia bah ban le jiseng khna bah ban le jiseng bible Sunday school im tu ba atip ba tada le jiseng yo jingker khu la da le jiseng poi di jong tip bi tangata tip pare kumno ban e uble kumno ban e jisu ru tip ira ba jisu ude yang hiru tip ira tip itang kata ba da ba ban du jingker khu ban spoi di jong tip ra kata ka jing e jung try bat ngai ngui try pan ba try usai pa in jonga ba pi inga bangalong kumni don na pedeng jung pi ki ban sapet hi ka ne ka jing pla jonga pi inga bangaya serum sineng bangal lebe ki pastor pi bangar khi pi ba ngalong kumta itenat ikemen sisa bat kumjuri pi ki parlok jonga kidon ki parlok jonga ki bai luci in adu dang red ya jidon lang ban ngatip ke ka bangia len tim swa ke ka bangia em kata ji soba kadi ka pop sudah aku abnong ipi ho min swa ngajulong du tau ba ai min sim ipi hapreng kata bale pop bat nang la pedeng try ngakan ma aku ke jingkran ka ba ngidon jiseng samlang ni i pastor mulong ikran ba i ai ngi kata ka kon yung thoi kerteng perlu jung pisan ngut but yung adian beladap keren yung dua inventa kini ya perlu jung piman kas ngibu keti ba menora ma pi kemen pi don hang ne pila kelau ka bumun handai pi perkat pat ki perlu jung pi kilong komno kita ki baju he imlang bat pi wis ngobalang pi but hoi ngai la dia nga sutu menta kani ka kata ka jing im ka basisa but hoi ye pi ki perlu jung ha pi la ban ngaju skori kata ba piji ong ba best ba idon ila kala idon ila long kumni kumtai hending ong ai pi nai best na benta jonga ngakwa e piru kemba ngangal amar utrai ngakwa ba piru pen pedang utrai pen kala kumut no ki tuki ki jong kapertai ki jing bam ki jing di ki jing soba pertai ken honra ki jing jon ban ngam saru ngam stu re ondang la pedang utrai onda utrai la plit kmat ki jonga ngasa tip ba habang ayak lenti sini stai ngaju le ki pastor ma bat habaya ngaju bunsian ngaju kam pobanang setang ban sakri ngaju kam le jiskri ba pastor fair pastor bantai ba pastor fair ju nga pi isi pendam ai ju ong ba pi du kum tai em dam sa ngar kia bat kata kecing kir ngapeng ngalong sisa kum tai manga ngasang ban sutu ba pedeng kata kecing skri jo ngai tra
kam judi kata kajing kai ka ngayok di tang bangawan jeseng hande apa deng kata kajing lenti kajing don kajong apa bagi sakri jung try ba ngasang menyok kajing hikai ki babuan bat ngapet sah abang ngapet kita beri ngalong kum tai manga bat kata am kejuduan mi kajing pen kenduk bat hang tang stang man sutu ba ke kajing im bai sah hoi padeng hapo bakalau mur ngakamen ya lajong bangal akala ngakamen bu try la pen kya nga la pen kelai nga hande ngampat sutu pare kata ka kador jong kata kajing kelau mut sah padeng kata kajing lenti kajing sakri kajing buat bat iki pastor pan bat ngasdang banyu ipat uai tu beriu bangalong mensabat uai ni beriu bangalong tang astu pa ya kata kador jong kajing pedem kumjuru ye pi ki perlo mangasa isien pa ngong ngam kwa ban sem ya ka kerteng kajong pi ne ban pi tip pi kita ki perlo ki balaju he ring kat ngana du dang red bat haduk mentang idang dei perlo om dei bang mi dei perlo ring kwa ban pi pano should try IT should try i pelat je pi try le kamba kajing pi bat hoi ngan pois ta ka benta ba kumno pak ngawan sekejing penem ba kumang ong mene ba lemba kejing duai kejong i kongkong bat haba i duai na benta jonga utrai ule kamba hot po bangal astang banyai kata kalenti kejong abang astang bantrang utrai habden jong kataru kawan be kejing sobha jong berthai ngajuli awan be kita ki perlo berthai ban ngan batai be kata sisngi swai kata ke shoban kelabu men ngia nyalet kumta hi sobha perlo bat ondang ilawan ngi kadon kejing kelumar ha onang ila pois perlok nge kelumari umta ban ikongkong kata kamit pin bu jingduai ngadon manga bai taiwei perlok jonga ngatip don na prinsipi pensa itu bangangai kan sapoi kapor jong iru ben sa ajing pla hoi iru ila priang utrai menta ban ha kasngi ba priang utrai ngi priang ringkat ba kata kasngi ka bajaru kaja ngia don lang mengi arngut hi perlok ban kadon kata jing kuma ban yang i baru arngut hi kongkong jonga ibu jingduai ban ha kata kamit yong ba ya ta perlu jonga yong pej para kania ka ketien ka ba wan utrai pi par kumjuri o nga hoi ngam kan mau ka tu ka ketien ka ba i kongkong i batai nga hendrai hakata kami akan mau next dia pat ba ngasang le jeseng shoban le kata dan i kemi jing perlu jonga i khot nga ban ai rong siyeng ngaju i hai i tai kemi jing perlu ngan marba i tai di besakri utrai jusneng ju krawe ingi bat hapor banga ada bandai airong hin jung i ikot nga ba namar ba ikun jung in sai tho yo nga penyarap lem se kun ban habang le inta yo nga lasang indon kata ka jing skri jong da benta ki kena semla te yong sawan bat ka jing let jonga kata ka jing skri banga le am kam de banga nga kwa te banga nga trang ne nga sngu long bangadon be kata ka jing kwa na ladi ndai nga sule tang namar ba di kimi jung perlo jonga shipen ko ngo banga shusngu i ta perlo jonga hande onda habanga lech kata jing skri pat kumno try pat ukta nga ka jing skri bat hang tuang habanga song hang tuang akan mau ba hoi ka jing kren adu basdang adu bakon am ngan batai pi ngam stu kamrung nga hande hata ka bakhat du be ba tau sakri jung try bo yang ta jaka wang be don na prin jung pi pilai stang manya ilenti ka don bi ka jing kren hapi hande pi pimla ban pin ko ngu bat pidon na prin jung pi balong ta kena semla balong umta bat kai ki ka bukran am ngakan mau ila jong ngai ilo ila jong berkhoi ngakan mau bangali beach khaman onda ha bangali ban IT bangali ban IT henta sang banduai bat hagata ka singi ong ba try ngawan hakane kapor ngan IT la dia me ban hata kapor ngakan mau ha bangadem hi kho sio ba ngasuthu ba kumno ka don kata ka ngasnguthu ila jong kadon ke eki ka bami nanga ba kadon ke eki ka ba ngasungu ko makarung hapo jonga bat nadu kata kami ni akan ma bangarung sata ka po segi jong jing skriru ngakan ma hapla jonga kirang don kijing bam kijing di basniu bat ngakan ma ngandala dep di IT skmat kumtu ngami entu ngahiar sepo ngahiar ngaberat ngakan ma yodon siperlok hangta ngaberat hanala ya kita ban ngom be try nganumla dala dia hende ngatip memela bar kejingnya le kamde ke jonga tra hende ke jongme ban ngam jutipat baka don ke bible verse kataru habang akren kata kami bina sintur jonga bang akan mau habang apoi siang kumno ba kidon ki perlo jonga ki di skre imta ngastang ban sma utung ban ngapen man be baka de baka li gas pipe e jongka tang e hende pat badi kita ki ba sma secret ban ngai pa utrai nadu kata kapor ba utrai pen kia ngas dang banwan sekejing skri ban shani sport nong thamai pat ngi poi
ba de ba nga poi ba imi jongai jupet min syai ka peternet ba ya ka peternet ngademut ka di ka kerteng jong ka channel ngam jutip ba ka de ka ministry te onang apoi sini di perlo jongai tai balai kelabang mut ringkat bat ngai yang badan ya nga kwa ban le si pasto bante pi itu ngong hoi itu ngatip bakadon sini ka de peternet hingam pajuan pare bat ngampat juan jeseng seni menu bat ngampat jusngap ka jingalap ka jong pastor menu ba ngapoi wan seni ru kata sengi di ba itaiwi perlo jonga yang ngali jeseng ba pastor bante te ngimtip ba kam judon seni minsingi ka don samaulai te dia kata ka sengi bang wan seni ngasatip ba ka don hangni hanok temai ba kani ka jaka ka de ka jong i pastor bante bat kani ka di kata ka ministry jong ka peternet bat abai perlo jonga ko ban wan seni ko ban slok kerpang bat i pastor bante te habang iwan hakata kasni akan mau idon i pastorang ban haba kumta keren pastor tengah nga akan mau ngai ngat yala jong ong habang lawan sini ngam don kamre le jong kata ka ban ya keren pastor mo tembang lawan sini te ngan keren la keren himo nga perkat pan ngan keren ayu pan te haba la keren tu nga ong i pastor ngam jiu thia mo ban akan mau ba ngoman ba thia de mien nga ju i be nga ngaling abe ngam jiu thia ra ngapo sni be ki barem ki jonga menswa te pastor i ai nga kata ka bible verse ban habai ai nga tai bible verse ngakan mau ba nga swai kata nga ong ni pastor ba kajuan mi mo kajing pendam ba ngaju sengo ba kibriu ki ju ong ba kidon ki ba ong ba bakala bumut idon te mla anget mo mla sania ra nama ki kitep nga ngalong komno bai pastor pastor rang irkhie bai ai nga bible verse na po Isaiah sapulai ka dekat ke ba arsan yang ba ipen i ketua hang tu ko ong ba bleu ong ba nga manga hinga long ta ba pendam no kiringkang kijong me na benta ya ladi hi ba pastor yo nga ba pi try pendam ya ka pop jong pi wan sijing kala bamut om dei ma pi kendai di bleu kwa ban pendon kami pi na benta ka hima ka jong u na benta ban long ka jing khu pan saka hima jong u sibun pan kita kimen sim ki bokodo ba kata ka amen sim sai nga ban nadu kata kami akan mau ngayo tiap bat akan mau la stenggen tatam terang akan pastor bat habai tai perlo jangan apa di bakwa ban kan pastor irung mi rasan minen ngong beli jai pa pi kwa ban kan pastor mo pi mi batang spang ya pastor la tu pastor la biang lut ina te yer keken te si nga ba ngakwa lasai i pastor yang ba lasai ba kanon kajing penbaptis yang kanon sa kajing hikai te ngong tong se iwan lasai teng yelik kumta hi la poi sieng i kumta akan mau bengelik siang ngasong ngadwai berusimen ngang try hoi ngong try ngadang ngadang suwan sikijing kelabomon ngong habang handadu bang kelabomon ngasdang ban sedang ngap ikijing ngalap bat habas ngap ikijing ngalap imta kijuran be ki boong ba ngalap phaidien ngalong kumta ngalap phaidien ngawan biang sutrai kumta habang wan phaidien biang ngala de penbaptis ni ngalong silong kumta bat kawan kajing tiang hanga ngasong ngadwai ngong try kata kadi bahab banlong ne kata kejulong ne ba kata kibriu hakanur kom kiwan kata ka benta patrai ngakwa ban pendep ikani keji jing pembaptis ndai pa ngatiang yo ba nama nga asngap ikitu kijing phla ki babun ki jong kiwe kamde nang ni na po potenan ndai por ba kadang sngap ngam patip hire ka potenan kadang sngap ikiwe imtu ba kata keju pentiang keju pensmiet janga ngong yo ka long sha kom ta par ha ka jing im jonga kan ma habangawan seni pan menstem ngara rupa kata ka jan bang la raja ni kum tu ban penbaptis te kenal i dan i pastor mente i aji kai ngim tu ngilai song ya buan bat andala song ta kawan bi kata ka jing suk hanga am kawan bi kata ka jing suk kawan bi kata ka jing songlong komen am ngan ong ipinga kami osngore kata ka surbu ong beli khili penbaptis no me kane ka sni hndai kawan bi kata ka jing suk ngasuthu ba ngakan mau la dia bangala song dwai om ne de bangaswan bi kum tu re bi kum tu ngaswan ne shukwa ban le sungsen nga suthu kata ka dor jong kata ka jingkala babun sin ngi shushim kata tang ba balayo ji kai pala ngi shushim be ban shule be ndai ngim suthu ndai ka don sha ka dor ka don pa kata ka consequence pat abang ngile eke ngi haban suthu pat ngile da jing suthu ne ngile da kata ka jing sungsen bat abang iwan sne kan mau ndala mi nun tu ka ja long kalong kalong komik hibi tai perlo jangai tai ba ko penbaptis itai yang yano badan ong yano sei pa penbaptis la of penbaptis oh ta yang ini le no ta ka jilong kumta ba i pastor ong bakal manya ka ba pidon marei yang la badan arngut ma bat ngawi ta perlo po bangidang sya kala bungum ta ngidon bi arangun I mean stiam bi iwe bat hadian mengi pendap ya kata ko jing penbaptis akan mau kibun sya ki jingjang
nga aingu utrai pat tang kawai ba onda ngala kelabo mut nga kremsyong rahiyeng onda haba ngila kelabo mut ngi kremsyong hayeng wan syusyong syusngap tang jerai gospel ne syusngap kata kajing ngalap nong tu ban syuhun no bang kelabo mut ba ada jing penbaptis kendai hapdeng kata kajing kelabo mut i pastor i ngakan mau i pastor fair i ong ba kata sngi ong ba ngin sadon kata ka lasai kendon kajing pensli panyang hapo maulai ti yong sawan kan don atat ba ngisim na kami ke jong trai bat yong pej menta pila pedang trai pila wan sekajing kelabang mut yong kalintia jong pinong ne pat kamlong re kum kata kajing embalong bed of roses mon di pinyat sembah sibun kita ki aka bat wat tiang ong nga kemau bang ong bang asngu tiang mo story kita ndai story yong ba wat tiang pi pun ko ngubi trai wan bi jing skri wat jupem bang kemau haba nadu kata kapor ba nadu ba kelabo mut adu mentang ampat jupep saya tajin skri ba ngayeng ni kumne kum mangalong mentaru kamdei ba bangala kelabo mut banga adep onjing penbaptis sendai ba kadibi tangkoi ba ngamju no kata jinga senglang bat sibun sa shwa banja ke ka basni am ngalayo jing hikai hapo jing skri bat shwa ba kata kanja shwa ban mat kita ke jing sakran nang ne nang tai i pastor la haji skri pastor la ong kumno bu jisu sakran kumno ba ujisu kempat itu ningkong onda la adep ujisu ke jing penbaptis onda ula sedang menyalap kumno jisu sedang mensa target aki babun kumta kan jaya piru nang ne nang tai na kadiang na kamon bat kata sya kaja handai pat kata kam simlapen no mensim yang ane kampen lalong pat yang abangan padi no na marbelai ba haba ngawan kata kajing senglang try pot belak keren yang alam bau syakri jung try pastor di jubatai mi man ka jing skri jung mai pinmat kata ngon ong ping ngalong kumne ngai ni kumne ru am kumde ka jing la jonga dal dade de ka jing la jonga am ngala ham du meno bat onda nga syusong mai hayeng ru nga syuhon tang bangala de jing no tes am kata ngala poi biang tu barem nga khap mla banong double triple menya utar ondai nga angu try pat bangapen ko ngu tang koi ba i pastor yong ba waju no ka jing senglang one base jing skri what jupep but ngam jupep sya dadon ki bible studies ni style ngam jupep ra ngango pa utrai padeng kata ke jing ko ngo ke jonga pan utrai ulam nanti pa inga kumno pa banganyo pa bangan sakri lang bangan but lang baki pastor but hapadeng kata ke jimbut beki ke juai kata ke jing hikai babun bat ban but pastor umde busyu ban syubut syule syu sngo tanat bi kumtu ki pastor ki ai jing hikai ke babun ki jupen bet ki jing im jingi babun sen apa sedang sedang ji sngo be kan jing im ka babiang im tahdin la songkai tu pastor di jupen ben jusneng baju ong bai waju kemen kan ke ka bapilong menta pidang debi ya pi ba pin mare be chkman karang bun ka jing alenti ka jing im jungpi bat kumtahi ba kumno po utrai upenong yang akum ne ko mangalong menta hoi ba pidon na pring jong piru pipet pila ban kemen pin la ban ongru ba euro utrai la aingu utrai kuta pen kia ipi bat pindon na pring jong pi ki bala pedeng utrai don na pring jong pi ki bampat pedeng utrai pipet pisu kemen ba kata ngadi uta ubriu ngalong mangam inswa ngapai udon tawe perlok jongaru minsau la kelabu mon ngaju kemen dan benta jong hene yela jong par kajing im sairem tebra bat kajing im la dia pat kadon hajing jon kamu ngasngutu ba mentapat ba kamentuare bangan kemen henrei kane ngabu ipi ki bapet lada pir na pidan na pedeng pir ki bampat pedeng utrai pedeng utrai wan kum ba piwan kamdan kamre ba pi penle pinsong akan dong penyam penlimpat la dia wan bi akamat utrai akan ma habanga ngawan sekejing kelabung bot am kamde bangadon pedeng kejing pang kamde ngabdon pedeng jing tom kamde ngabdon pedeng karam kasya ngawan bi kum tua ngayo sngo ka jingkeran ngawan bi ngapedeng utrai penlong yang akum ne ni ko ngadumut ba bahap kelabung bot hablong sau tau briu bat akaaj ba onda ada kaaj ba sa kela sa yam sa sangap ki sangat kejing pang jing tom madin nganta sa yeng sa kelabung bot utrai sile kamba kamlong kum tau pi wan bi kuma pilong pila ban long padde re ta bopop ne balik ki pop ki bobunu wan bi kuma pilong pedang mi utrai kumba utrai ule enga ngari kampala bat kam kraun le ka jing im ka jong piru ban hoi ngam don ni esu ban ong naro jeng kata ban nganget ba nang ila ban sakri susu utrai ban kumju ipi ki bopedu nang yebu ka jing duai ban nang kersan ha jing duai om tan na benta jonga handai na benta ki bobun ba ki bubun sya ki bala kelabung mut ki bubun sya ki bala pedang utrai hendai ki sngu kumang ong mene ki sngu hun beki kemen tangah pedang kata ka jing kelabung mut hendrai ki syusong hayeng ki tenat hayeng bat duai na benta jong kiru bakin la kin ban pin ko ngoi la dia utrai so kemen ya kata ka jing pla ka jong pi kumno fi mat utrai ta perlok bawan lam sa slok ta 1 minit fi slok sta kata
nga ai ngo yu try kham tam me pi ai kan ni ke jing pla mo ndei dal ale dakat sawan hau try ta wan hau try kum ba pi long nama klampat priang yu try nginang don be hakata ka pop han hau try ngi lait no na ka pop bat upani kendu ye ka hok ka pop mo fi ye tho chpang ka dang ret ke ba ja ki we kim sha bani lang perlok ut pi han mentah try ki be ye lang perlok pi habang yo try am upan kala bat try lo kershan lo ye pi ya fi la ye tho ye ke jing ka mo hinru banai ban em ka long ka ba phla ba pi dang em kam dei ke jing tibet tang jong mi pa jong pi harang ngai bo na mau try la itu pi na do po kami ba lapan kentang ba ulah tip ba finyo shong kum ni manta si ba fin phla ta dei na kata u pen em de mar bon ki ba bet ki don kum ta hare bon kim em ke jing sumar ka ba biang ki yo kim em mo hare na mar bo try don ga plan pat mo hoi ba pi la ya lang baro ngala ban ong fi long kun swet fi kami tho yu pa na mar ba le shopor fi dang bun fi dang don ka po ka kami pa em no chu ma fi ong mane mong kham su tho e ka jing e jong pa ma fi kami yo kendo yu pa hana fi yo e mei fi yo e kong fi yo e baba fi yo to ka jing e wat e mei ba im don chu mo ha ta ka jing ya lenti ka jong pi ke go pi kular hana e mei mo ngala ba dong fi ha ka por pe pi dang sedang ban ki samla fi do no e mei hana fi yo man dei we pat e mei tai dei kong but ai ngo yu try nam ta te kong jong pi but ngai ada babun ki yo hanmen kum ba yo hanmen ma piro ki babun ki para kin kala bar ngai men sim pi ki hanmen la don para long kita ki hanmen ki badwai om ki parbau mo but ngai ru kan ki ching pla jong ni samla kan ron ra e ki ching ta ki babun ken ma pi nu fin pa so try pinum sa hoi tang te film don shu email pa han film sa kun swet mak ten jong try ka kren ye kata ngan long pa ye ki kun swet ken ha ka sa ma ru pra da khot pasan try ula betin ula yalam lenti ye pi ngiyo i mangi kemen ba blay ai pi ka sap ka pong ka babon mo ngiyo i ye pi don bon ki benta ba blay la panon kam bat ni ai ngo ba lamba jong pi macam tu yo bangi so ste bon kita ki samla ngiyo ro ban sedang ke jing shakri shethe che pola so tun ke ni ai ngo yu try nam ta kata ban ngai kini ke jing pla ka long ka jing khu bat ngai man sim ro ye pi we pai no so try madam em sa ta ka jing ye don no pi don ki khon pi ong khun jong aro long kum ta dwai bon kala ka bumut ne ka jing shem ke jong pi ka ba hak no ka bentang ngai bo try pen kala bat utrai udan ya ka plan na ta ka jing em ka jong piru iwe piwe ki dong ngap ken pidon la ka jong hi ka jing pla ha ba piwat ya ka jing bha ka jong try pin shem bet namar kumba uni samla ula shem na do ka por jong jing kha tip dala di hane ha bo yo sngowi ta ke ik ti khana sngo ma kumno ula ban em namar blay udan ka plan kan ma ublay udan ka plan nam ta jing em jong iwe piwe ka de tang yang i bangin wan sha utrai ke bangin wan sha utrai u reveal na ne upan pau ye ki plan ki jong o halaka sngi ha ki jing em jong ngai kini ki jing pla ka along ka jing ku ni ne dwai ru na ka benta jong pi iwe yo fidon ki khon ki badang samla ba ki dang sakma ngai yo pi ka jing e jong pi ki mi ki paro ki khon jong pi ru kin kalai don ki samla ki ba pe kham ta me i parlok jong don yo fi pe yang ne fi pat kala pai no so try ai ti no el ding ni ne dwai ha ka ni ka pol mo samla don ni dwai lang ha ka ni ka por to ni dwai ha ka ni ka por man ta try be ni wan ha ka ni ka por man ta man dwai atrai jisu be na ka bantai wei ki nong pe ha ka ni ka por ngai ka ni ka jing pla ka non ra ye ka jing ta ka non ra ye ka jing kala ka non ra ye ka jing thau tmai ha ki men sim ki ba bon ki ba pe ha ka ni ka por man ta ka non ra ro ye ka jing kerben ha ka jing do jing kerben but kumba ula pla ye ka jing ka ka jong but try udah tang henru benai ka po ka jeng ka kme habala kapat ye u em kumne bu ula ban song man ai ka jing plada mar dei mame bala pen em bat dei mame bala perkurku ye ka jing ring bat ka jing pen herman sim ka jong ugen ni ai ngo na ka banta ka ta ke but ni dwai ru atrai ha ka ni ka por don ki briu ki bas pe ha ka ni ka por ki bas ngap ha ka ni ka por ka menta atrai ki don ha ka ta ka jing em ka jong ki badam don ha ka jing ya khat atrai bet nga dwai ha ka ni ka si kin pai chame kin khot ye me kin wan sha ka jing kala ka bamon kanon ra ye jing kerman ro ki me ki payo ki khon ki jong ki dang sakma bar kani ka perthai kiru kin ngai kin shanya ba atrai be ki khon jong kiru atrai ken kala kenya trai ngai ngi kam kin ti ya kata bat ngi de kurkuru atrai we pi ki ba pe yo don ro kani ka por ki bedang pe ki don ka jing pang ka jing sitom trai pen khia no ye ki
atrai ki na ta jing pang ke jing sitom me kta yaki atrai behet ban me iPad yaki kamat ke bakot ke bakia ki don ro ke jing e ke jing jar me lao no ye ta jing e jong ke jing jar baro ban me pan po yaki da la jing keman gen kinde yo I ya ke kamba ha ke jing em jong ki ban ngi ngai ngi kam ken ting da dwai ngi da kur ku ha ni ko por I we pi we ki ba pet ken ha ka kerteng ke jong jisu amen ban amen u blai jong ke jing sok u dang ye kur ku ye pi kablai shibun ba don ha ka ni ko por ma semla ba don ha ka ni ko por ke ba menta ban ngai ki ke jing plak along ke jing kur ku ni se shampat ye pi ha ka we pat ya ka program ken blai jong ke jing sok ni don kan bat pi amen